ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi ta ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ngasukwa ban pensyai paitba halor ka kubor bala penmi da ka hima soara bala aibor ka meklaya haikut ya ka hima soara ban ai in usi seki barjela ki bale iki kam khayi pateng hapo upur usam jong ka hima soara halor kane ngasngeu ban ong ba kalong ka babakla namakat kum ka trading by non-tribal Acts 1957 kala kedeu syai baka district council kamla ban ai trading license sheki barjela lem da kila ban produce ban wanra ya ka NOC na ki dorbar shnong dorbar rai dorbar hima kumta terter na markata ban ong bala yo bor kadei kababakla leng bakane ka kubor ngakwa ban ai ya gejing pensyai seki pait ba nong song snong seki dorbar snong dorbar rai dorbar hima knang ba on omsya yalam bakla bat bandup sngutu baladep don lupa yaka ikhtiar ban issue yaki no objection certificate seki barjela kublai sibu.